Ka sorkar jela ha kasingi balang kalapen ke burami ki khot ke kinhun search and rescue team ki balatre shitam klem shongthan banwat eki shikurim ki bajar ngai ka balam shaka jinglap ya ka met yap jong uraja raghuvanchi ha ka jingja ka balapen ki win ka balajia ha ka than sora ya kani ka jingalang la pelong hapo conference hall jong USDO civil sora banle buram ya baro kitu ki kinhun ki badan benta ha ka ba pelong ya ka jingwat ya uraja raghuvanchi ubala khlat no bar ka jingdan kti ka kurim jong u ka sonam raghuvanchi halindet jong kani ka kampenyam u menteri katra tourism uba polling do hab arjingkren ula kentuwe ki nongwan shangkai perthei bakin wanda ka mensiem bat ki jingmat jing perkhat ki bakhut da ka ba maham ba an amla sha e ki no ki jingle jingkam ki ba bean ula kentu ru bandan ya ka akor ka buram bat ka jingket khli ya ka kam jungo kai perthei hapdeng ki nong shong shnong ka sora ka de ka ri ka badan ya ka mensiem ka babha bat ka ri jong ka akor ka buram babha what happening ki jingsha kentho ki babu na shabar jong uput usam jongi henry ka imlang salang jongi ka yang scam kalaya lam da ka jinga rally ka bajai jai bar ka jingthang mombati katba kala krishan borba ru ha ka baya dei ba ka jingpenlong ya ka jingwat ulaong ka bakham kongsan ulapan bena bakatna tourism kan ya trilang ringkat bat ki bor senshar ka than sora na ka benta ban pandai ya ki kor CCTV ha ki jaka jungo kai ka ba kongsan ula kula ru ban a jingbet bante ya ka jaka ka babyang na ka benta ki nong di jingdi harut surak hajan ka jingking mauk dong ka ban kershan ban petsuk ya ki pai ba kumju e ki tu ki nong shong shnong ki bakamai jakpo u MLA ka sora uba Gavin M William ula shimi ki nong wan shangkai kum ki bahyeng hasem bat ula banjur ya ka jingdon kam jong ka jinga trilang hapdeng ka sorkar ki dorbar ba ki nongalam shnong ban pen khlan ya ki kam jungo kai perthei ula ai khublei kerpang ru ya ka tranat pulit ka Meghalaya halor ka jingtibet ba ka jingle ban pen stat ya ka ni ka kam uba TW Khan MDC ka sora ha ka jingkren ula ya ro ki pulit ki balala ban le palat ya ka jingkmi lenti jong ki pat ba bat banjur halor ka jingdon kam ban kentup khamphai ki nong baten lenti naga than ni local guides kumjo ya ki nong kamai taxi ha ki kam ki ba dei bat ka kam jungo kai ha kani ka sngi la sam ya ka song pisa ka bolong baro sun point saulak tingka shaki laipun riungot ki dkhot jong ka tour guide association of Meghalaya ka bakan thop ya ka central body sora unit local guide but West Giant Hills Adventure Sports and Mountaineering Association kata ka balong khatsana jar tingka marway katba ya ki dkhot na kilyang kitna sarkar ka bakan thop ya ka tanat pulit SDRF Fire and Emergency Services nongtre na kitna sarkar lasam na ki sernot kum kadak ka jingsngongo halor ka nuksa ka bakilapan paw hakaba a jing shakri